Ia ingu yu blai na ka benta ke ni ka step ke bathamai ke sengi ke bathamai ke sengi ke chong uturai. Ha ke kerteng ke bathiang tam ke chong uturai ubalong nong penim mad nong seuspa bayi chongi. Diang sungov hai pi ki parabengaj bayi baro ki pastor ki evangelist ki nong trei ki hep ki berit ki long kemi ki long kpa ki khon samla shenrang bat kenthei. Kanu ke ben kemen yu men sim jongi. Bengin yok bana ingu yu turai de kicing ruai. Bada kicing sekri ke beken camen sim. Diang sengau bhai pi wei baro. Hake kerteng ke batiang tam ke cong uturai. Ngin sedang no igini kicing sekri ke congi hake ni ke step. Da ke bengin ruai rengkat baru nong ruai siamen sim. Hake cing ruai ke ba ars pak khatar. Hadian melekut kini kecing ruai kaba ars pak khadar. Sungguh kemen sibun na kebentai Dr. Arnes Sokhia. Usyakri jong uturai. Rengkat bagi family ke jong i. Diang sungguh bahaya pi. Hakaba pinyok ban pulin ketin kaba imbat kaba don bor ke jong uturai. Bat ban pen kentang ya kini kecing syakri. Hage cing duai. Kat nu ngesnguh bah habaibul ban syem. Jingit bapela basngur babatlem, kampelatam nagi kubar babha, kalong bucisu uit yenga, kat nunga kemen bacisu uit, cisu uit, kat nunga kemen bacisu uit, cisu uit, kom yenga, ars pak khatar. Kat nunga
Shua bang nyo banyak duai ban penkentang ikan ikan jeseng. Inyo ban pule nagikato kat ne gikitin nagakitin ke jong ublay. Bang inyo pai nangkong inyo pai naga kitab ke jong Amos. Kalenong kaba san kadekhat kaba khatsau. Kabang to wat ya kaba bha te om ya kaba sniu. Ba pin yo im. Te kum tau try ublay kipat unlong lem bat pi kum ba piong to shun ye ka basniu bat it ye ka babha bat to pen yang ye ka jing bishar ha ka khardop le seu try ublay kipat un le isenay ya ki basa jong u Joseph nang tapade nakajuhi kitab jong Amos kal nang ka bapra ka khot ka bakhatway Kebaong hakmi kisngi kinwan nong utrai bangan pa ya kajing kerdo hagari om kajing kerdo kupu lemne kajing sliang ya ka Henry kajong kajing yos ngau ya kiktin utrai bakin ya yat shen nakaduriau shakaduriau bat nasyate hadu mingi kin ya pet shane bat shawe panwat ya kiktin utrai te kinom shem yaka Nang tapat nak kitab ke jong Daniel kalenong ke bakhandai ke dekat ke bakharlai ke baong kumbalatho ha ka hukum Moses kene ka jing sniu baro kalawan halor jongi penban ngimpat syam kerpat ya ka jing senai utrai ublai jongi bangin paino na ki jing le bomhok bat bayo ba ka jing syampang ha ka jing shisha jongme Baginda pai naka testament ke bathamai naka gospel ke jong Matthias ke lenong ke ba arkusau ke dekat ke ba sau ter ki ba ong te u Jisu le thu ba la ong to sumar ba no ru unom syukor ya pi na ba bun kinyawan ka kerteng jonga kida ong mangau ba Chris bat kisko kinsyukor ya shibon Bat pin sayo ngau supang kitma bat kijing benai kitma. To sumar pi wat ngau kuslai. Nabaka day bakineki aka baro kinlong. Henry kabakut pat kam pat laja. Nabaka kenja benriu kan yeng yale yaki kenja benriu. Bat ka himaru yaka hima. Kinlong kinem sniu bat kijing yaptem. Bat kijing kenyu jumai hak shibun kijaka. Henry kini baro kilong tang kijing sedang jong kijing jenjar. Tong ini pendam kijing tuai. Heavenly Father ngai ngo yame ko try. Naba memshim lai no ko try yang iway pa iway basa shisin pat ngi oban rung hakane ka ying ka bakantang ka jong me. Try kumne ko try ngi oban wan. Ngis ngau ngu e yame try ba benang sya yang ko try bangin oban rung ko try kum kane kalad. Jisu bakadal ngila mat kijing janjar kijing bat kijing yale ki babon ko tuai hakine kisngi ki brai kisnam ki balalet Henry mila syapat bangin yo ban rung sa sisin pat hakane ka ying ka bakantang ka jong me bangin yo ban ya syakri ban pendan boram ya ka kerteng ka jong me ngi ai ngu ya me ko tuai ya kane ko Jisu tuai ka ka bangas ngau khia hakane ka por ka long ban ruai ko tuai na ka ribe ka perthai baro ka wei Ko Jisu bakada dalang kamon ka jong me ko pa. Dalang kamon ka jong me to ay baki ay baro ko tuai kin yat bet baki renti ha kamon ka jong me tuai. Ko Jisu bakada ka bas ngau sie ka long tuai. Bangi kum kari khasi jentia ngi ong ko tuai bagane ka de ri ka bat thip breu ka bat thip le ko tuai. Nrei ko tuai ka bas ngau si ka long ko tuai. Bagaying mane ka thli ko ta wat lang kidang don kalat bang nyo ban rung hagaying bakantang ka jong me kineki ben kineki Kijaka ko tuai hapo kane kaying mane kidang thli siya ki bensim ki bakodor ki bangi ong bang ilong kari ki batip reu ki batip lay ngiong kari ki batip leu ki batip lay kadai kari khasi jong Henry kadai ko wei kari ki bas kabablong ka backward state hagari India kalong ka wei kari kalong ka balong ka wei kari ka ba kalong kari ka ba corruptam hak kane ka state hagari India ko tuai haba bun ki briu ki ba don ka corruption hakane kari ka jong kalong ka wei
ko tuai ka state hagari India ka balong very backward ko tuai ngi ong ngi claim bagade ka ri ka tibreu tiblai henry ko jisu ka bas ngausi ko tuai ki kam jongi kim pau bat kim long kum ta ko tuai mela pen ko tuai mela pen i mela pen shai ko tuai lang ba ka thin ka jong me baki jing jan jar kindam sniu ki thma kilas dang ban wan hagane ka perthai ko tuai ki pertha ko tuai kini ki thma ki bajia hagane ka Europe ko tuai ka bahat mir jong ka thma ba ka balai ka bangin tip ko tuai kan sajian ne kanom jang ginom la ban tip ko tuai ngi ki breu ki basong hagane ka perthai ngi ting thik tit ngi ko tuai ngi ting ka ban sem jong ngi ko tuai la kan long khum no ko tuai kane lagi ki sngi ki ba khadu hoit ko tuai ki dei ki sngi ki ba khadu ko jisu ki ba min pendap ko tuai thin ka jong me rei ka wei ka bangi tip scam ko tuai bal ka thin ka jong me ka thin ka jong me kampar laban sa priang keleng ka perthei ka jing jia kut kampat jiahan rei ka dei tang ka jing sedang jong ka jing janjar ko tuai nge duai hame ko tuai ba me ko jisu ben kta yo pai ben riu jong me hakane ka ri India ba hakane ka ri ko tuai ka bangi ong ka ri ka bat breu ka bat blai ka ri Christian ba ko tuai ngin yo ban wan ka jing seng ko tuai hamana ki sngi ki por ki bangi yo ban gi yo lat ban rung kat ba me nang sha yang ko tuai bangin rung hakane ka ying mane to ai ba ka man sem ka wei barok badan haki kendong ying ko tuai ki bayos ngawi ki khubor ki jong me lang ba ki kor ko tuai lang ba ki YouTube ko tuai lang ba ki AKA ko tuai ki ba ki yos ngaw haki bakin yo ban rung ko tuai haki ying mane ko tuai namakan poi ka por ka bangin om la ban rung su hapo kane ka ying mane ko tuai abangin wat yak thin ka jong me ginom la su ban jos ngaw ko tuai abangin kwa ban duai ginom la su ban duai abangin kwa ban pule ginom la su ban pule ko tuai Jesu to long kaman ka jong me yangi ba hakane ka por ka bangin yo ban seng ko tuai to ai ba ka ai baro ka bangin yo ban seng nadu ki jing ruai nadu ki jing duai nadu ki ai barit hadu ki ba krautam but hadu ko tuai ka thin ka jong me ka ban yo ban sam lang bau sakri u jong me to ai kan long ki jing bam ki batei met ka batlot ka jongi batei ka ban sim ka jongi ki bang ko tuai ha bangin mi nang ni ngin long klan ha padeng ki ne ki jing baro ko tuai to kan mau ko tuai yang i ba dia baro ko tuai ki ban pan ngai tro tuai ki nya ban phai ki nya ban wan ban bot ya me ha po ka jat jong ka ding phana ngi pen kan tang ka por ka badang sabaro ha ka teng ka jame Jesus Christ ba tuai na du man tabat sebam je ko ro amen. In beteng ke cing sekri ke cingi de ke cing ruai ke ba sanspa nyau puwei. Kendiat por kadang sa ngan yat pelkrim hang ne. Lagading penangan ba bangan len yelade. Yuci su bekordor ngait ban yelap. Ngan sekri yu cin hadu bandayap. Tungin yang lang baro. Ruai ke cing ruai ke ba sanspa nyau puwei. Kenya porta ng sa nganya pilgrim hanggi agadip na ng pa akan kanya natin yuji suba koro ngay eman yara Jina
ai ngu yu blai ngi le yo bani ruai ki ching ruai ki badon ye ka kubor ki bakren ye ngi bangin syakri yu trai kat bakapor kadang sya. Ai ngu e para bangai be hagni ka por ko mo pilio ngau ngi don hat mir jong kat maba kabalai habangi pej ye ki news hagiri jong ka perthai ngi ki chingi her thma jong ka Russia ya ka Ukraine iri kombasispa saufulai teli Kim Kershan ya ka Rusia bat ki don kiri ki beyeng pedeng ki cing dok ki mensim ki bakordor hakat maba ka baar kat maba ka benengkong bat kamtam hakat maba ka baar ngi dok ba palat ye ki san pau million ki mensim ki bakordor ki ledok hagene ka perthai kadai ka kamram ka chongi kum ki khon ki chong ublai ngili wat kaladon ki cingta ye ri India ka chongi kan kta ru ye ka yok ka kot kan kta ye ri Rusia ka ri ka basdang ban her thma ye ka Ukraine tungin ye duai ki mensem ki bakordor ki lado ki don ki balado no ki khot met ki don ki balado no ki be ki bathon ki don ki balado no ye ki kam ki cham ki don ki samla pule na keleng ki ri jong ka perthai ki leduk i ki cing pule ki chong ki na ki ni thma ko mala pule dai Dr. Ernest Sokhia ngini os ngau i ki thma ngini os ngau ye ki cing ile makenti hagi ri jong ka perthai ngini os ngau yu chumai hanrai ong ka ktin ka chong utrai bah kat ba ye ka ktin ka chong utrai ompat syam le yalap ha ka perthai barok ka wei ka bakut kan nompat poi amen tungin ya duai para benget beihit ngin duai bagatini ka thmaba ka balai kan nom wan chia mulai ni ada mau babat ye giri jong ka perthai unai ka ching start bagat thma ka balong ka nong penyap ye ki mensim ki bakordor ka ban khta ye ka yok ka kot ha ka perthai barok ka wei ngin im ha ka ching suk ka ching kemen tungin duai lang ha ka ni ka por na ka benta kinong yalam ha ka ri jong ka perthai barok kin yo ka ni ka ching start bagat thma ba balai ka nom chia tungin ya duai para benget beihit ublai baruk pa chingi bah benengi ai ngu ye metrai ngi don hang ne ha ka ni ka step ban ben krau ye me da ka ching ruai ba da ka ching duai ngi ai ngu ye me kan rat beihit ngi yo ban duai kerpang ya ka ni kathma ka bala chia kan rat beihit ha pedeng ka Russia bar ka Ukraine ko trai ngiyo i ye ke cingkta kan rat beihit ye ke jing do no ye ke mensim ke bakordor ke cing do no ye ke kam ke cham ke cing hiar hagilang baro kan rat beihit ngidwai ke ri jong ke perthai ke ri baklanbor kum ke United States ke China India bat ki wei pat ki ri ke perthai ko trai penyo ye ki ke do not jong ke cing start ko trai bagatma kamla ban ai ke cing suk kathma kanom walam ye ke cing kemen kathma ka walam tang ke cing yam bar ke cing sanut ke cing dok bar ke cing kerdo trai ngi aingu ye mengi duai gitu ki bala do no ye ki beit ke bathon ke chongki ko trai na do ki baket ye ke kam ki cham ha ke tu ke ceka ko trai ngi duai ken rat beit bamen pendap ye ki nong yalam hagari da ke cing start ke chong men ken rat beit pentengan pensengan ye gitu ke bala do no ke beit ke bathon lengba chong ke ni ke thma ko trai penyo ha ki nong yalam hagari chong ke perthai ke donut chong ke cing start ke bagdon kam ke long ke cing suk ke cing kemen ke roi ke par ke cing suk ke cing hun ko trai ken rat beit ngi ai ngu ye me ngi tip pamales ngap ke cing duai lang ke chong ngi ha ke kerteng ke chong mau chi snong penim madunong seuspa mentabat halagarta amen. Para bengat be tungin duai kerpang na kebenta ki para bengat ki bapang ki bistom. Layok kubor bai ba bantai pas sentiu. Lakit yi iman step dang step ban lai ban syak sumar hapok ko hati. Ki don sibun ki para bengat ki bapang ki bistom. Ki rang ba chungi hang ni ki don ki balai ministry sigi wei par ki caka
Astan sekretari bat astan sekretari. I pastor ba chungi idon na kathain rib hoi. Ban play ya ka wei na ki balang ya ka yeng mani. I ka jing ya chung ka kam ngin kan mau ka jing duai. Ngin kan mau i ki reu temen. I ki tu ki bedon ha yeng ki balu pelut i ka por. Bat pi ki bedon hang ni ha ka ka step. Ki ba pang ki ba sitom. Hanai no ka pen kemen ngi bang yo i pi don na ka yeng ka jong utrai. Para bengai ba tungin ya duai. Ngin duai ru ya ka kubor ka bangin yo sngau. Leng bau syakri jong utrai. Wei nagi rang ba ka bangi it bat buram. Iba bisi lalu. Inaya ka kubor. Ba ngilawan ringkat bagacing duai. Ngitip bau utrai keren nang bau mensemakoi. Para bengai ba tungin pen krek ya la ka jong ka donut ka jongi. Ba ka ketin ka jong utrai. Kan yo ka cakah gi donut ka jongi. Induai ke Sunday School Department ke balas sedang mentakesngi ki nong hikai ki khon bait senrang bat kenthei bau turain sumar turain long rengkat bat ki bat ngin ailat epi para bengai bait duai kanu kecing duai ka ba phi kwa ban duai lagalong kecing duai cho kecing sungu lagalong kecing duai cho kecing yam lagacung duai na ka banta ki khon kecing duai na ka banta kanu kapapis kwa banduai long lait luit banduai hakani kapor tungin ya duai para bengai bait ublai baruk pa cingi bahab nengi aingu ye makan rat bait mengiyo banduai kerpang ye ki bapang ki besitom ku trai ngiduai kan rat bait ye ki tu ki bahie ngasem ki bapang ki besitom ki badon haying ki badon hospital ngiduai kan rat bait bahagani ke step haga gerteng ke cometrai kiba pang baro kin kia kiba mla ban yat kin jeng bat kin yat kiba mla ban bam kin mla ban bam ko trai duai na kebentai bantai pak sentiu don kecing sitom ko trai ngiduai baki kamba kin cia hakamet jong syakri jome duai ke Sunday School nadok kinong hikai kinong yalam ki hap kiberet ki khon samla senrang bat kenthei bagacingai ai gandap biang bat ki ko trai i ai ngo ye mengi duai na kabenta ki ying chung ki para bengai bin ki bayam ki basngausi i kong memorial kasnga i ba BM kasnga ki bala her kerke syadauki hakaba ke ying ke chongki kala ing hakatu keceka to pengen ye ki tuker kupat ye ki ko trai ngi ai ngo ye me nak benta kini ke klip mat ngiduai gitu kilong kemi ki badon haying kilong kpa ki prabenget ki bapang ki besitom ki badon haying bad hospital duai bagi kambak kin ciah ka met jongki hakini ke klip mat karku ke ten ke beimbat ke badon bor ke coma ngilawan ringkat bagi cing duai cing terang bagi cing sliang benios ngau ke ten ke coma karku ya lu cong syakri coma ubangi it bat buram hakabalang kutrai gai ke bangin yo ngau na ketin ke coma kutrai kandalong ke cingkarku hakabangin yo ban mi nang ne kenradin bar ke cingkarku ke badap ke baslai bakom no bangin nang ban im ban pensngobha ban le ke mon ke coma kenrat bait tipe males ngap ke ne ke cing duai ke congi hake kerteng ke coma uci sunong penim badunong seuspa mentabat halakerta amen te hagani ke por ngin yo sngau ya ke kubor na usyakri jong utrai iba bisi lalu long wei ni girang ba bengi it bat buram bengi sngau tenat adu kata-kata ban syong ki kechat jong usyakri jong utrai iba it ru banai ban hikai na ke ketin ke imbat ke badan bor ke jong utrai ba tu blei yo ban kerku ye pi ke yeng gesem bat met bat mensem bangi pediang subhai pi hagani ke klimat banai ke ketin ke imbat ke badan bor ke jong utrai hagani ke klimat Akabanengkong ngai kublai
nengkong ni chairman ni berpenya juga jing seng, badi balong ro chairman jong ka balang ke jing yang ni, iki pastor ke balang yang ni, iki rangba, iki long kami, badi baro, kam tam iki music team, ngai kumle kerpang iki man la katio, ki alam ini iki jing roai ki babang, jong ke jing roai shem sim, ngai kumle ipi, kumjuro iki ba ya shim benta ki biya solang ban ngi. Hakani ka por rong ba kani ka YouTube channel. Ai ku play pi haka ka teng ka ba tiang tam ka jong disgrace bolong nong panim mujami. Ka benda ka banga kwa bangin ya sam hakani ka por kalong naga gospel ka jong Marcos kalanong ka ba sao naga dekat ka ba lai pusan teter hadu kalau nong kebasan ke dekat ke benengkong ngan puli kikitin ki ong kumi ula ong ro aki hakata kasni habala janmit ya gini ale sesilang habakili eno de yo panba kilele lam yu kumbo long hagaling hede don ki wei patro kiling lembadu de lekhi ke eryong ke krau bat ki jingat pelung kila phalo sekaling kat ban sa pendap ya ka ute ula dan ha ka terong galing bau yo thia ha ka sangkli ki te kila kersiv yu bat ki ong ku kenrat mem senyau setia pengin sayap abolo ki te ula sneng ya kala er bat lo ong ha ka duriau long jai jai wat ki shu kum ta ka kala er kala jem jai bat kala long ka ba jai jai ya Belum tiada ki, balai filong ke bersepting kata-kata, kumlo berfilm don ke jengai, hendak kili septing si kada ya, bat kili keren paralokhi, ulong sisa, bakal ro bat ka duriau kia kongu ya kila poiru sesil yang ka duriau sakari kinong gadara, tunggu pendema ke jendoi, au play berkuah jeng hobning, iwan mana ingui mia try to see. Mengiyo manuan hagis najat ki bukut ki jong metrai. Mengiyo skewi ka ktiin ki jong metrai jisubit berpakodor. Ngaduai yikan ka por ka pakodor. Bemenda dalam lukat badmi. Dalam ka ngam boyang ang ni trai ngalong tangu briu ngam dan ye trai naladi. Ho ngapang kre. Ndrei ka jong pangkre ka long tangu briu. Ka kubor ai pakan long ka jong metrai. Jisubit berpakodor ngaduai mi Wamen yarapingi ka jingim ka jingi yarapingi atrai mungkin sekarang tu juga ketin ka jong me atrai ka ketin ka jong me kalong ka bejeliu ka ketin ka jong me kalong ka bayar atrai sweet kalong ka ketin ka jong bulai ka bala tho jingi mungkin tip juga ketin ka jong me atrai ngatuai ban ka pat ai ka jing sai ni abungin puli ini abani kren ka ketin ka jong me atrai sweet dan lum kar ka wei ka kentin Magalong ka jingpam ka bukan zaman sini, mungkin demi telinang ni try, ngin mi lembat ki eki kubor, ki mamin training ya kan kapor, sengawi ka jing tuai bukan jing kar kapar ka jing, ngapani ki dia berhak dengan Jesus Kristus nong pening jing, Amen. Shua bangin poi sa kanika benta, jong kanika teks ka bangin sim benta, kanika teks kadai ka bangin yos ng barabor, ngilia kanika barabor. Ada kaktin kalau jong play kalau kau bayar kalau kau berjeliu atau kata-kata. Ladang ia keren kanu sin kadang banyak tu yang ini. Tiswa mungkin poi saya kan ikat teks. Ngakwa penpai kendiat. Yaki ki jinjia kibala dia haswa bujisu unhikai yakan ikat jinjia. Kini kilong ki Chronicle of Events kijing dia ki bajua swab ngin poi sakani ka panyakren yakani ka eryong pinpai ha ka lenong ka balai jong kani ka gospel ka jong Marcos ngan siplang ibai itkhat ibanang kong di ula lek pat hapo ka synagogue bar ula don nang ta ubriu balayap kakti Hakapai berkabenta haka dekat kabasan ong hau tu priu tu kner no ya lakti tiu le kner no madla pen kia bha ya kata kakti jong
Piu Jisu urung hapok ki senakok. Namar bang 4 poin kita kijaka ngam tip kanu ki he kita ki senakok. Rekat bang ngala ban sumsuk kalong kim dai ki pada he si kata-kata. Ban la ban rung ban bon ki pa. Re hangno habadan ki breu ki jong play ban mandala le udan Jisu hakne ka por. Bar ka e ka bo Jisu ulai japo ka senakok. Pala dan hang tau breu wala yap kokti. Jisu ulale ka kamba. Ula kener ulong to kener no ai lokti ban ni breu lokot. Kai ka bajia habadon kino ki kamba. Hado gini ki por ka minta pinlap hangno badan kinong elak bangiyo ko kubor pagadan ka healing ministry kipon ki padba ki banyatur. Kipon ka kamnya ki padba. Kanutam habo Jisu udan hangi ban ule ikini ki kamba kibri ki babun kiliawan ban sengap yu Jisu ban yoi dalam ki jong hikmat ki kamba ki bo Jisu lele akitu ki benta ki bersedin ngan simtang itu heading kendiat upat ba belin harus durio kila pun ki ba kila pena ki kamba ki bo Jisu lele tile si namar ba sine ko kolong ko beret ki babun kimla ban yoi ya Jisu lani ki kamba hendak Jisu haman lagi kelimat habon dat pun ki ba don ke isnei ki ba. He was filled with compassion towards them. Ula isnei ki nakata daw upsai ki san hajar ngot namar bu isnei ki ba. Bar ka e bo Jisu lele. Nin page ki Chronicle of Events ki jingtia ki bajia. Page hakala nong ka basao. Hakala khat ka banangkong. Ula sedang roban hikai pat harut ka duriau. Ula harut ka duriau. Tiu pajba belin wala wan lang u. Pajba babun wala wan lang u. Kat ba ula kiyo ka ling banyo syong harut ka duriau. Uta pajba baro tiu dadan harut ka duriau harengkeu. Tiu hikai bun ki ero hagi parsi. Jisu kwa banyo ki pajba banyo yo Jisu. Ti ulale hakaling. Nilabanong ba Jisu ulapundan kam ya kaling ulai halor hakaling upulong ya kaling kum ko pulpit ke jangu kat bagi pajba kisong harengkyo. Lakum nuru namar ba ka duriau kolon below sea level takamot ka basurut jong ka duriau kalaban long kikinja ranap ki bagi beriu kini aban chang kini yo Jisu kini yo mo hikai. Nrai ka ba phala bo Jisu hikai haki parsi. Jisu hikai haki parsi. Ngin pa hakani kalonong kabasao ka jingtmu jong ki parsi. Mat ka parsi ubatai sapang nongbet. Ubatai sapang ka sang ka yakai hima uple. Ka parsi jong usambai ubasan hakabari. Ka parsi jong usambai tersu Jisu Ukren daki parsi. Balai bo Jisu Ukren hagi parsi. Balai bo Ukren bet yakanu kanu ka topik lani yakanu ka subject kren bet kumbagalong. Ando Jisu Ukren haga parsi. Kat kito ki bangi kilong Ukren haga parsi. Kani ka parsi kat kum ka dictionary meaning kisong ka parable. Kajing yathu ban yathu. Kajing yathu ban yathu. Kenang ban penwan yakanu kanu ka jing sisa lani jinghikai kereka parsi. Ban walam yaka no ka jinghikai. Ban penwan yaka no ka jinghikai. Yaka no ka jingsisa. Ban walam yaka no ka jingsisa. Lani ka jinghikai. Jisu wanra diki parsi. Lesi le Jisu un kren bet tangi ti binta kin klet no. Hendai hendak bu air ka parsi. Kin kan mau sa yaka to ka jingsisa. Kabu Jisu la kren. Dia hang ni ngio iba Jisu ukren bat uhikai haka parsi. Mentangin poisi kani ka teks ka bangino bani kren kani ka por. Kabu Jisu hapdeng jong ka eryong. Jisu hapdeng jong ki eryong. Ngilio iya ka jingkai Jisu sapang ka hima ki beneng. Nagitu ki parsi ki bangilio i mentan. But kini ki parsi
Hakatai kalau nang kabalai ngi ibu Jisu hikai, uai ka jing hikai, habu ule ndai tang ba ule iki kamba, uai di iki jing hikai. Mat bun sin ki kamba gilong ba kenang bagi beriu kin ngai. Ule iki kamba kenang bagi beriu kin ngai. Wat hadu mentah ngai nang bun ki jaka bagi beriu ki but yau Jisu dei namar bagi yoi ya ki kamba. Dang sen hak itu ki dingja ki belajar po Bangalore ngali ye kawai ka priu kabala sim ya ka jaka jong lok jong ka bolong pastor jong kawai ka church kadai ka balang ka bala sya pensitom hak itu ki benai ki bala dep yakini ki jingtem kini ki gitar la sa stang new ding kila penkut kila penpat ji kili alat kini ki national television kini ki national media kili aban interview ka Kaong ba ulok ujong ka bolong pastor jong kini church ula yap na ka covid hagini islam tien dah bola yap kalau simti je ka kam ko jong nama mundan breu nama kir ndak kandiat kalau simti je kini ka kam bak yang kumno bakini ki breu ki bisni ya pi ki kwa ban mai la pi ban long jing seng kong ko wei ni ki daw ko long ba ni dem ha ko jing duai ni duai ki bapang bat ki ko den ka ka daw ki bod yu Jisu belum try cumi. Beliau orang lagi ki kamba. Hadu minta ki kamba ki dang dia. Baru Jisu lagi ki kamba kelang bagi beliau kin ngai. Tien rai dah bagi senran ki lai ki kamba ki bod Jisu le. Minta ka poi per kani ka por. Ka pangini pe nangani ka dekat ka balai pusan ter. Ka I kumba ka long kum ka practical lesson yaki senran. Hadin bagi lai yo gini ki. Yoi kini ki jingi kai ki bu Jisu layat ana apa poi he ki jinge sisa ngin pe kumno ki senran ki le kapaki ong ka tin pareng when it comes to the real crunch na poi haba sisa namo Jisu wa training ki senran un selain no sebneng ban mano ban yarap ye ko gospel la kaleng sila ka ptai de ki senran ki bu Jisu la training Why training iki ya theory? Why training iki pun ki jingi kai? Mentakan poi ka wei ka practical lesson. Pet kumno ki senran kini o jingi kai. Nakani ka eriong. Ngine pa jakani ka por komenta. Kamanong kong galong ulo ongro hakata ka sngi. Kabal janmiet. Urate pan hikai baro sisngi. De anda habala janmiet. Yang ini le siriang. Yang ini le siriang ka dureo. But kai ka bala jia Haba kili eno yo paj ba kadok balai pendru kila lej lam yo kumbalong hagaling hendrai don padro giling lemban kili ale kai ga bajang ni kalong ba kisenran ki kongo yo Jisu wong ya bangin yale sesiriang ki kongo kim sumyale persa ki babon na ki le se kumba prango de ye ki dei ki nong tong do ka Kibri kibatip bahai ke jenglong jeng keduriau. Kibatip bahan read dia kino kijing jah keduriau. Tien rai ngatrai mendon dak iya bukan don ke eriong. Lani 4 laban ong gitu kipor lesi 4 laban ong kan don ke eriong. Mereka mengkopor menta. Baswa bukan wan ke eriong la wan kijing pen pena badai ban ibakwit minon ketu kesenong mereka menta. Dia kila kongo ki kongo yu Jisu. Kajing kongo kalau kau berkodor sikadaya. Kenang kajing hikai ka banang kong na kani ka teks ka mga kwaban pen kan ma ho ko por ka kajing kongo. Dan artili kinuksa ki mangan sim kani ka por ya ki brio ki biblical character hangni ki bom kongo ja ayu yuki. Ujana uday prophet ublay legit ban yalap jika gospel ban yalap ban yutu spang play hari Nineveh. Hau Jonah laong hak nungkong Jonah ka dukhat ka nungkong bat ka parpong di ka tino try ka lawan hau Jonah kuno amitai kiraong tu yang tu lection ni nebe kata ka nong ba ka bakraw bat tu perta percaya ka na ba ka jingle bamban jong ka kalban kiu hak mat jong uple upayu ban le ban kren na kinong Nineveh andre ka ka bu Jonah ule yang ban penno sa Tarsis Uyale mar persa you play kongo jika ega bo play uphayu but ka ega balaja naga jingbom kongo
hak khat ka khan ni wong tiu try ula kre yu dok khaw bo kraw ban ngu ju jana ma du jana lu dan hak po taw dok kha lai ski lai mi ka jing bom kong na ka daw jong ka jing bom kong la kre yu dok khaw bo kraw ban ngu yu jana nginum sim sibun ni ko benta ngin poi pit so way karakter ka bible wangi yoi bum sum kong yu play ule jeri u ban long im haki kun Israel hadin baladan di nong bisan la jeri u ni ble ban long im haka kita bu Samuel lap tha yaw ni im haka lunong ka khat lai ka ban kong Samuel ti ula up news ni ula dai ban up yu Samuel bun wan bun le niam Tiula ab news ni hadu kata ka por bala bu Samuel and Samuel umpat poi sa Gilgal devan poi Gilgal ban le igane jinga kajingnya bar kita ka pajba kilia sakmano ana ba ki pajba kilia sakmano Samuel Saul la suban up dan kajingnya sha pongu iga ega bu dai ban le but Saul long to walang ba to walam hang ni nga ya ka jing aingo thang bar ka jing aingo pniesuk badul aingo ya ka ta ka jing aingo thang ula le de le di udai ban nam le ya ka ni udai Samuel wan le ya ka ni sim kongo bat ka e ka balajia namar ka jing bom kongo jo ha ka ka khat sa wong henry menta ong Samuel ka jing long sim jong me kannam ne utrai la wad yu briu ubakat bukum ko dono jong hi bad utrai la thung yu taban long dong ya lam halor ki briu jong namar mem sem la sumar ya ka ta ka putrai ul hukum yami ka jingbum kong u do no ela ka jong ki hima and hang ni hang ni ka banta ka banang kong to bangi pe ji ki sanran ki jong Jesus Christ ki kong yu jisu yang ni la sisiang ba ro ki li ala kita ro ki leng rit ki balai ma bu ki la yi yu jisu bulai ki kamba kawai kata kala man long tau kawai ki kwa man yo ngau su yi ki jingi kai ki jumu ki abo de ki leng rit ki ni abo yu jisu kat ki bala man lai bat kai ka bala jia kai ka jung mi nang ka jing kong jong ki sinran ha ka to ko benta ka bangi pulien nang ka lenong ka basan ka khar ka banang kong ki la poi ro sha shiliang ka durio shakari kinong gadara ki poi sesilim namar balai namar baki kongu bo jisu wong yang ni le sesilim kan no ko jing kodor jong ko jing kongu habungi kongu yo play habungi lai ko mon ko jing teng teng yoi baki wan ki jing e ki bo krao ko jing im ko jing habungi kongu ndai try wong what ting ko kon what ki ko slai na ka don jong pi dongai so play ong jisu nge jangaro what hado bungi na poi hado ko jing ya bro ula kre ingi ke jaka ladangi kong yu wong ha ka yin ku pa jung dan bun ki pulit chong ai nan sa lai da ban kre ipi ke jaka nang nong in yo ku mu ni bli u play u ba pun kre ingi nanong sidong hani kong yu ngin poi menta ka benta ka baar ngin ya pe hang ni ka long ba ngila de ban yui kabanang kong kadai kijing kongo kabanda ka baar kad khat ka balai phunriu abo kili e no yo pai ba kila lej lam yu kumur ong ha kaling rei don ki pat kiling lemadu tela khi ga riong ka ba krau pat ki jingat phalung kila phalo skaling kat ban sa pendap ya ka kijing at phalung ka ba krau ka lawan Utiu la ran ka trong galing u yo thia ak sankli ki te ki la kursi yu bat ki ong ko kan rat mem sa nyau satya bangin saya ka ba ar ka banta ka dei ka jing tip ka knowledge ka dei ka ba kodor ba ha ka jing long kristan ka jing tip yu kai tip yu ka tin ka jong play gisnran ngam artitin kita gibriu kibala juga sneo ya kasam ya kijing roi sam kibala kilo juga sneo berabor de habaki ong yu jisu hakani kapor
na habalawan ke aryong. Ko kenra mem sunyau satya bangin saya. Mem sunyau satya kenra bangin saya. Mem saya yangi kani kete ki jingkeli ko pakisenran. Kiong ngatharai kilalahi bantip yakasam. Nama kasam ko besispat puai ko ongingi kumno. Kai ka yatho kani kasam. Onom sa ka heading kalong trial nong sumar jungi. Onam sabakan hika kejat jangme utau buat sumaremi onam samtia. Kisenran giong yu mem sunyau mengin saya. Bat giong yu buyo tia. Anong nong roi sam la ong lupa bon sam swa. Onam sabakan hika kejat jangme utau buat sumaremi onam samtia. Ublay jungi onam samtia. Wias ngawi haganung nung por ko bangi khot yu hakmi utau bo sumari ki Israel unam samthia lamni yotia utrai long nong sumar jumi utrai long ka jingka jangmi ka ti ka mon jumi ka singi kanam shoi mi minsingi lamni bunai manmi kisenran la si na ba ka wan ka aryong na ba wan ki jingtinjo ki klet ba kunra jumi onnam yotia utip nadong sedong yaki yoi wat la ki ong mem sunyau hatu jisu sunyau kabadang kam kalong bangin tip bat bangin kenmau ya ka ktin ke jong blai hoi kam de ka basuk ban kenmau ngaro ngam jukun mau ngam la man kenmau bon ki bero yele ban puli gidon ki badan ka sap ki bala ban kenmau handrai wat la dekat tadu ngi persang pulih ke tin ke jong blai ngin yo i gani ke jingtip we naki senran ke jong disgrace wapslo petros rog briu boleh yai lema sibun ke jing tenjo ke jing mu jong baru leng briu basit hema ha ke jing sakri ke jong mu blai u jisu barabor u jukren yu ha ju la len yu jisu ha ju la le ai ba umdai ban le hanrai jisu eju bat ka basnatnat ha ba ka yadei bat ka ni ka knowledge ngam ka jingtip hadu ka long kanno ka jing kodor ka jangka utha artli ki city petros ka banangkong bat ki city petros ka ba ar bat ha ka city ka ba ar ka khat ka ba khadu kalanong ka ba lai ka khat ka ba khadu kong kumni ngindia puli kumno u petros ukren sang ke jingtip hanrai pinnang roi ha ka jingai bat ka jingtip yo trai par nong panim jangi Jesus Christ hau to long ka buram mantaro par hado ka singi bom juku to pinnang roi ha ka jingai bat ka jingtip ngi ma ka ya jong ka jingai ka bu blei la ai hangi ya lu jong kun bala kajing ai ka ba kodor sikare the age of grace kajing ai ka ba long crow hatu kata ka bu bleu la ayang mat ka ba sngo phlang ni ba petros hagani ka city ka jong hagani ka dekhat ka ba khat phra ka jing ai bat ka jing tip kiladon ha ka jo ka line ha ka jo ka level ka ba pani ba ka jing tip ka ktin ka jong play ka long ka ba kodor sikate ni dei ban tip kumnong intip ladang impuli ngirai ban tip ban ladang impuli ni minor di kaksin ke jong bleng man lagas ni habang itip ni aban pendan kam jika ban haka por ka babiang ni laban pendan kam jika udan weu nong wai ke jing wai das in the bible ka pumpum ha ka bible balai ba ka pumpum ha ka bible kalong bam simla puli ya ka bible ka Bible ka ba puli ka ba yai puli ka ba minat pitang supli ka pinyo i bala underline bon ki dekat balai ba underline namar ba puli ka teng kamne tikuntu kala jat namar balai ba pendan kami ka man kapor ngidon kam ya ka jing tip you try ba nonong penim jangi Jesus Christ sngeltnat ban yu i ka jing tip bat ka jing ai ki wan ha ka jo ka level u petros thwa ki haka jo ka level ngani tho ipi ei jingjia bangala yo i hanus nem arpuai
lesi kan day hop na June weu sekri jong try boleh yai lang ba ya ka jing pang ka basur khai ha ka jing im ku jong tien dah bala jor ka ni ka jing pang ula duai bat kai ka bala pelong yu ban kun mau yi ki tin namar bo sekri jong try bo puli bai ka tin ka jong blai anai ha ka ta ka por umla ban kun mau ya ka wei ka khot ka bo don kam me ban tip bat umla ban kun mau ya ka ula duai lemmat ki bahi ngasem bat chiteng senya hakawai ka sngi hop nai jun jong snem apu wei ula ong ba ngala ong ki bahi phun chik tu ki para nong train tharai ya thoi ki ya ka ni ka khot bat kini tho kinwat bat kini tho nga nangnu la ban yo ya ka ni ka khot kolong ka ba kodor sikadiya bokwa mantip nangnu bayo kata kata namar haba wan kata ka lengshap kata ka eryang jong ka jingpang lesi mlawan kan mau utep ki kintin rei kwa man tep nangno la shimika banda la bala wan kata ka jingtip nangno wala shimika la pli ka bible man la puli ka kadai ka sam ka ba shispa khat khandai ka lanong ka khot ka ba nyau puwe ka ba kintin jong kumni ka ba bahayanga mala pensitam yanga mangandum nang yiki an jong mi dei halor jong ki kintin mo sakri jong try wong ngaseng bakala jam kata ka jingpang ha ka jing pensitam ki ba pensitam ya ka dan ka jing thumu ku jong blai mangandum nang yiki an jong mi sitio hadin jong ka ni ka jingpang sidang senya la yo i ka ni ki kintin ba hadin sitio na ngora klang umla klem dia tu nama bukadai ha ko por pandemic kimya ban khat jing seng ke jing seng skengu ndau la lumi ki bahi ngasem bat kila pelong ke jing seng skengu bat ha ka por jarang khat ila khat ro don bu sakri jong try bu pastor bu yaran lang bat ki bat kat pengalaman kan mau new pastor bu yaran lang bat ki ban penya ji kata ka jing seng skengu dai pastor badai ban sim ya kan ka benta ka mga sim benta mulai don lang bat ki kata ka por kan nu kalong ka jing sngot na bo si sakri jong tra bla pla ji ki jing ja ka jingim ka jong ba ka ba bahaya nga bala pen sitam nga bangandup nang ya ki an jong mi ba hadin kata ulakot ka tin ka jong blai ni dai ban tip yele kat bala man tip yu ka tin ka jong blai kalau kau berkodor sikade ya abang hitip ya kaktin kejong play kila don hakawai kapor jong ki apostol kalau don kawai ka jingja ka berja hakawai ka balang di hakikam jong ki apostol hagalanong ka bakhandai ngitip ya ka history spang usol jong ka tarsus barang ngitip ya ka jingja la record ya ka dega jingja ya usol jong ka tarsus hagi lai benta tingin pe ya ka ni ka jingkala ya usol tiu sol hab udang persat hagalanong ka bakhandai tiu sol hab udang persat ki jing bengem mat ka jing penyap yu ki senran jong try ula lej ho rang balung do ukwa ban yo ka city ka ban yarap yu ban pensitam yeki bangej ho Chris barla pan na u ki city sa Damascus sa ki Senakop balarun shem yeki no binoro ki banagani galanti la ki rang ni kin thai un yo le lam yeki balakum sa Jerusalem solo da bernem sikat ye nrei ka balajia Jisu daladi hiulia kondo yau sol hagalanti sa Damascus asol balai me pensitam ben yanga uloong melongu atrai uloong ngalong Jisu ya bo me pensitam ben Jisu ula kren yau sol abula laj ben pensitam ben ki Kristan hagat khar ka ba fra tiu sol le yang ka khandau ban no le khli ki kmat yo I ai shu ulamat la ki kmat
hadin kani ke experience ka pulu yakan do bad gila betin yu nagakti gila alam ru yu support Damascus di long lais ni klemi mat but sumla bam lamni di and bleu lo por kre pa don way ubriu jong bleu Ananias ulioi ubriu wakateng Ananias ulo wan hapo bod bu yelki kiti u ba unyo pe bat kala ja ka kamba ha ka pau yo pe bat ha ka mai per ka benta long ula bam jing bam bala penshayo pat kai ka bala ja din kane usol jong ka tasas wala kre man let ban pensitom ji kristan ula kre man let ban pensitom kadi ke ba men jisu le kondo yu markmat kai ka bas ngautanat hangni balai bangawan ra ye kani ka jingjia yo sor jong ka tasas kadang ka ka balang step ka ka balang ha ki por jong ka apostol ka ba ki ong hagalan ka ba khanya ki kam jong ki apostol ki khot ka ba shio kani ka balang ka dai ka ba na beria hatu menta ha ba pe hagi bun ki jing tho ki dang don ki ni ki berian church ka balang ha beria kini ki la kumno de kita ki paramangit kumni kumnuru ki la pha na yo Paul but Silas manmit Siberia ki pha yo Paul but Silas manmit Siberia but ki long kumno gini ginong beria ki ba haba ki la poyang ta ki li ale se ka synagogue ki jiu kini ki le long ki ba kham don akor banya kita ki ba Thessaloni kinong beria ki dei ki ba don akor kar kum ko jing tho jong ka krin ke jong play banya ki ba Thessaloni pat ka e ka ba gilale kabang akwa ban wanra yigani ke jingjia nanta yo sol jong ka tasas but kumno habo lo poya biria ini bentai di bang akwa ban kamshan kanya gebala priang ya kata ka ktin da ka jing sneu la kloi baro kinong biria gila priang ya kata ka ktin da ka jing sneu la kloi baro halaka sngi kedi yet ba bunit bnia yigi jing tho lakini ki ro kila ban long kumta ni kile ki pe je ga jing tho pe je ga scripture ka deine kam deine ka banau blai ka deine kam deine kat kum ka tin ka jung blai dan kami ga jing tip hagi por ke bang im ta ki bun ki jing wan ki jing batai ki balai puja ni dei dan kam ban tip ju ka tin ka jung blai ka knowledge ni tip bi ka tin ka jong blai kinong beria ki bala ong hang ni kilong ki badan akor but kim sum la be yo pol kilios ngau ye ki jing dia ki ba dia man tra nrai kim sum la ye ki la lej pan ban ki yit benia ye ki jing tho ki don kam ka knowledge ki don kam ki jing tip hatu ka long ka ni ka dei no blai ni kam dei ni yit ye ki jing tho ki di yit benia ye ki jing tho la ki ni ki ro kilong kumta ni kabas ngautan hang ni kalong gidon kam ye ka jingtip barbor gidon kam ye ka jingtip nagata ka daw maong men gidon kam ye ka jingtip in poi ka benta ka balai ngin pet nakato ka text ka mangil puli naka to ka gospel ka jung Marcos ngila poi ha kat khat ka balai phukundai ka e ka bo Jisu lale hadin ka ni ka eryong ka e ka bo Jisu lale abola khiti ulas nang ka bar long ha ka duriao long jai wat ki sho u Jisu ula hukum ya ka duriao long jai wat ki sho kumta ka takala ka le jam jai mat ka long ka ba jai ula ong ti haki balai filong ki ba septing kata kumno ba pimdon padon ke jinget ana ke jing septing sikada ye baklia kren paraloki ni long ei sisa bakal bakal durio kilia kongu yo kabanang kong ka jing kongu kila kongu yu Jisu kabaar kada ke jing tip knowledge kabalai kada ke jinget kilong ko badan kam hagajing Kristan ke jangi lese ki sanran gile yi ki kamba ki bu Jisu le ki li yoi ki bat ko ki hat ki ba man la ki pe ki jing pang
ki koi mdan ka bam la utrai ngakan mau ye ka jing rai yo tu shakri jong trai wala koi man ne ka bangali ya thu man tan ka bo rai ka jing rai o tang shu ngai o tang shu ngai mdan ka bam la ba tu trai ka jing ngai ka long ka ba ko ro shi ka ye ka jing ngai ka long ka ba dun kam shi ka ye han gi senra ni mat kim la bon mudur kum no ba wat kini ki bor jong ka mariang kin kongu yu disu kimpan jumat kimpan juyo i kilio i hoj bon ki kamba hanrai kimpan juyo i yekini ki kamba ki buat ke eryong ka sange na bu disu lo hukum ika ula sneng ye kala bad ula ong ha kaduryo usneng ye ka wong sange bad ka sange long jai jai wat ki shu ngilios ngeu menne nado ki jing pulis lang hado ki jing alam jing chaman ni im menta ka por ka bangim tip ka i ban jia la sai menta la pang kre i ta ki bor ye let ma ki besir kai an ngi danu play bu im ngi danu play bu im ngi danu play bu dan bor u play bu thau i ka neng ba di ka khindau duai bar bor balai ki bro kimwan balai ka jing so kamwan ya kren balai bu ka jing so kamwan namar bakim itu yos im jong ka jing so jisu wong ya ka jing so nga ya pi kum ba ka perthai ka ai ki negotiation ki jing ya kren ki long ki jong buriu an re habu jisu dan na preng ka jing so kanwan ya ka jing so nga ya pi kum ba ka perthai ka ai menta ka ai la shai la ka labiang menta la ya sain ki kot kisla la shai la ka labiang anengi danu blay bu dan bor duai hu blay undam mai na wong ngan mai na ipi hadu benda wai no ne ko sai pai shu blay ngai jo blay kongo yu blay wad yu blay langba ka tin ke chumu paru blay sumari ni danu blay bo wad ka eryong wong long jai wat ki shu kum ta ka le ka le jem jai bat ka long ka jai kawai ka ba ya maria persha bat ka jingai le sing inong baka dei ka jing bom ngai ha ka shiti shi hebru ka long ka balai ka khat ar kong kum ne to sumar ko parbange ya ba kumno kan don hano na phi ka donor bas new ka jing bom ngai ka don ka jing bom ngai haban pai din no blay ubo im ka jinget ka long ka bokodor sikata ya usai tanu nyele kat bala ban pet ding kawan ka jing ding na ba kawan ka jing ding kawan ka jing bom ngai kisenran ro wat kisenran ki bobot hakti hak jung jisu kila juduai kyong atrai to pun krau ye ka jinget ka jungi ngiro ngilong ki bru ki batrat ngaro ngalong bru batrat hak be bon ki kep ni tuna ka jinget na tungin duai yo play ngin puli ka tin ka jong play ngin nge ban ngin duai yo play atrai to pun krau ye ka jinget ki jungi ndabo jisu la sneng ye ki hakal khat ka sap boi wong an regile shepting sikat ye ka jingbam nge kawan ra ye ka jing shepting kile shepting sikat ye mat kile kren paralokhi uni long shisha bakal bakal durio ki kongu ye mdan ka bamla kale ka durio ki thma ki jingja ki no ki jingja ki buwanjia ka jingim ki jungi mdan ka bamla ladang inge kongo yo try puli ka tin ka jungu minat ka tin ka jungu ngin tip kumno ngin ya doa yo play ngin khalan ka jinga Shwabung chong ngan yatu ye wei jing ruai ka ba wei nong ruai uli yatu ka kerteng ka jong ni breu kalong u Colbert Croft de shakri jong try de nong yalap lem at ka Miss Josh la yatu do wei shakri jong try shapang ni breu uni nong yalap
boleh kendu iki jing haka jingim msumni atho ki kita jing ada ki jing ki ba krau hado kata kilong ka aryong ka balung shop yi ka jingim ko jong ule dem le duai ule yam ho try u kolbert kraf ule dem le duai ule yam ho try ba ro shi sing ka singala ya I kumbo blay sunyo kumbo ong kisendran menne ko try mem sunyo u kolbert kraf u snyo kumbo blay yo snyo yu I kumbo sunyo henry kam sumlong kumta na poi shiteng sinya la shuban duai ula jauh umat nang ta kijing ka jingim ko jung kijing lang shop jang ka eryong ha ka jingim ko jung la shu ban duai ande ula shu jauh ki umat mat kai ka bala jia ha ka ta ka por ula sngo bo bleu la wan ula mi bleu la mi na ka duriao jong kijing ki jung mod ula wan ban kren yu uniu briu jong blai ula shim ya ka katsa da bar khulam Madia ki eki boli yosngo ula tho angta. U tho I pi kentin ula tho. And hadin ula tho ula dep u plate par u peje te kot. Yo I ki kentin. Haka benang kong usngo bola ban le iki ke baro. Mdan ka bomla. Namar bonge jo play u shakri u play u briu jum play ula ban le iki ke baro. Henry enda poi agani kecing kumbu kisendran ki kendo. Mendai bo bleu sinyo. Ola ai ha ui gini ki kentin. But ki kentin ki benengkong kilong ngamut badai manga tang mangai. Usngo bo la ban le iki bro. Ubiang na dong sedong. U kongo yu blei, u ngai yu blei. Ngala ban le iki bro. Ngamut mengalaban le iki kan pangakwa ndan ka pamla ka mangala sura ngamut ban ngan trai la ka jingem ma perthei pangan pendep iki bro hanrai nda poi he ki jinge na ba ki jinge ki la lung shop ye ka jingem ka jung ki la lung shop ka eryong ka bajur wong pleng I can't even walk without you holding my hand Kakerteng jong kani kajing ruai kabola ruai lengba kini kitin kibola yok kalong I can't even walk without you holding my hand bun kinong ruai kiba tibet kibala ruai kani kajing ruai ngam la su atrai ban ya atrai ngam la su ban ya lada mimplin yenga ulai kini kajing upet chakmat wi kilom kibajrong wi kajing kibakrau upet Jaka ka bodoi mane ui ba ka jaka ka them ka long ko bachangai kumno ngan nganam la su baniya ndrei wong ngam la try baniya ngam la baniya I can't even walk without you holding my hand ngam la try baniya la dem bat ki chunga ka ka bo kolbert craft le dem yel ki jong ki khosiu ula duai ho try but anda bo duai ula tin you but ula peniang you but ula ya but ula long pojak haka ching kanegre ki jing rai ka bu new briu new shakri long try ula yo haka sipo sideng senya haka mo ya lang ba ya ka eryong ya ka jing lang shop jing jing haka jingem ko jing anda bo la tho anda bo la puli kala wan ka ni ki jing rai I can't even walk without you holding my hand ngam la try ngam la chu ban ya la de mempat ti chunga ban da bo de dem ko se la dua you try uli alam you par mga jikan ka por le sing idon ki jinga ga jingim ki jugi ki bagi sngem ngim la chu ban ya kila ban wan nang nung jinga kila ban wan ni kun ki ti kila ban wan ni ing sem kila ban wan na ki jing trai ki jing ta tungin ni dua lang kan ka por nang kong nhìn pan bu bleu yarap ni bingin kongo kam de ka basuk ban kongo de ka bor ko bu bleu na yingi mengin minot ka ktin ka jungu knowledge ka lang ka ko dor ka de ka mangala ong menne bu apostol petros lu boy ka at par bat ka jingai ai do ayu blai mengin
minat di ketin ke jong nama ka ketin ke jong mi kalong ka syarak yaki kecat ke jong ngintip kum bebeniat mat ka balai kalong dan ye ka jingem ke jong fi ka ba fi kwa ban pentip yu try pisnga bo pim lamen ya try petin utrai yalam tung ini duai ngine kutlang ha kene po ngin ya duai lang boleh nyarap ye wei pi wei ningi bangin long di bajap ka jingem wi tung ini duai lang au blai berkuah jung bab nyaman ni ka pandai magsajar ki bukhut ki jung me try Jesus yarap yang ya try yarap yang ya try mengilaban kongu min kongu yang me try sei min yalam ni ngan bod yang me try lang ba ki ngan bod yang me lang ba ki lo ngakola ra try ban kongu ai ngin puli ngin minati ka tin ke jong mi maka tin ke jong mi kalong ka syak ki kecat ke jong try Jesus nganam laban ya kalam ke jing yalam ke jong mi ngan tipi ke tin ke jong mi nda ka minat dia ka atrai sibun ki jing ke jing ke jong mi ki jing pang ki jing sitam ki jing ke bungi kando tin ni ya atrai sim ke ki jong mi sim ke danot ke jong mi ni thai ka danot ke jong mi sajar ke bukhur patu yalamingi atrai bangin poi ke jing jam ngin poi se silang jong ke duria atrai kamu melayalam ye ki senra jagadara nginget kem atrai bangiru ngin jap bangin poi silang haka kadang Jesus Kristus long pun jam amen doble un kerku nam ta boram ku jum amen Ia ingu blai namar ki khubor ki bakordor. Blai bengi sekri long blai ciki kamba blai badan bor. Bagi cingkot ke bakirki jong ke khubor hagani ke klimat. Yangi wai pi wai hagani ke por. Bangin puli ke ketin ke jong utrai. Ban le ban ngai bat ban kongu. Para bengi bi hag por bengi tulot. Ke don ke keti ke jong utrai. Ke bakener ke ban bat ke ban petin yangi. Haba udon ki skor ban sngau yangi udon ki khmat ban pech yangi oblai yo ban kerkhui kini ki khubor ki bakordor ngin mi ringkat bat ki cinget ki baskem ban le ya kamon ke chung turai blai nang kerkhui lo chong sekri ya ke yeng ke sem bat ya ke kam ke chung blai badingi wei pi wei baro ngin pen wai no gani ke ching sekri ke chungi da ke ching ruai kaba saus pa nyo pu prangin yang lang baro bahdin lakut kene ke cingruai sngau kemen sibon bai ba bonajes marwen usyakri jong utrai idon pedeng jongi hakaba hadin lakut kene ke cingruai in sngau ban wan seni sikmat hakaban bu gi cingduai ban kerku penwai ya kene ke cingeseng tungin yang lang baro ban ruai kene ke cingruai kaba saus pa nyo pu pra ngaskem ke cinget hala utrai ngan kongu bet yekiktin bul ai ya pertaingan nai buram bat spa na cing it ukres ban klat syu ngamla saus pa nyau pupra in the wide ya ke cing aingu Ya try Jesus Allah kita anjuri Allah
tương nhiều quái ngài ngô yếm trai sweet nằm cái chính đàn rengkat cái choma làm bát nghi hắc này cái chính shukriya trai ngài cái chính ngô cái chính rong baro shame cái jisu kerku yang nghi wipe cái prawai nghi baro banang ai born nang yalam pingi nang roy nang klan nang skam cái chính cái chongi hamia kom cái por cái ba bat cái ko jenjar ki eryang ke basyurkai retrai sebiji rap yangi pengin nang ban yang skam hame atra gerkuru namata ke jing ai ke pengin dia lom sekakam go choma gerku ki ti ke bladan banta paro nanang the ke jing gerku blai ki choma gerkuru kini ki jing ai pengin pendan kam namta kam go jama kanang pun men long ringkat no me atra gerku ka balang berwei win yon pendan kam ya kini ki benta kini ki pisah kan long ka jing gerku trai sebe tuai ai tinga pen kentang haki sang ti ki joma bat pelai jingi ke jing gerku ki joma bat tuai ki jing ba ka jong plai pa Jesus Christ trai selok men semko ai kini lai kin long kat lambat ni kat barok kan mau tang ko joma menta bat halakataru amen.